hai ko ble step ya pi we baro ha ka teng ba thiang tam ka jong Jesus Christ ka bentang ini pe ini ka por ka long what ieid ya ka pyrthei ka bangila ban shem na ka shti ben kong yu anis ka ba ar khat ka ba khat san pi what ieid ya ka pyrthei lemni ya kita ke ek e ru ki ba ka pyrthei la da no ieid ya ka pyrthei ta ka jing ed ka pa kam don shu ha u ka pyrthei ka bangi em ni shong ni sa ni trei ni kata henry ka long ka jaka ka batang shipor ka long kum ka yeng basa apostol Yohanes umaha banum ya ka pyrthei namar ki ek badan haka kila ban jan ho usngau thu bat udan ka jingu ya ka jinglong basisha ba ka pyrthei ka dan hapo taw basniu hai Stephen kong Yohanes no wasand ka ba khandai gitip ang ilong na ublay pat pala ka pyrthei baro ka way ka tiakhop hapo taw basniu ka pyrthei ka dan hapo ubasniu ka balong usoitan pat kitan rai jinglong basniu baro ki wan na u pol ru ong bau soitan ulong ublay ka pyrthei upan matla ya ki jingmut kita ki bom ngai ban nom ngai ba kinam tep ya ki jing shisha henry ban ya ki ki jong ka pyrthei gospel ka jong u Yohanes ru kal no bakhat adakal apu way ka ong menta ka long ka jingrem ya ka pyrthei menta on shop no shabar yo sim jong ka ne ka pyrthei u Jesus utep bada ka jingwan jong u sha ka pyrthei da ka jingyap ba ka jimi pat jong u ka long man panjat ki kam ki jong soitan bolong sim jong ka ne ka pyrthei Malaibo Yohanes umaha banum ya ka pyrthei namar utep ba ka jing ya ka pyrthei ka pania khlat na ka jing jong blai ka ring marau sha ki ki bom long kat bakum ka mon ublai pat ki bom la ban pens ko pha ya ublai haksti jong u jacob na wasaw ka basaw wa pen long lok pat ka pyrthei ulong nong shu na ublai baro ha ka pyrthei ki jing kwa brai jong ka pat baro ki bedan ha kin jano gospel Yohanes no prar ka basaw ru Jesus ong pipilong na ukpa jo piu soitan pat ki jing kwa jong u taw pa jong pi mon ban le u soitan u yalam shaki jing ko abrai ka do shaki jing ko abrai ki khmat pat shaki jing sarong thala jong ka jing em de hang ni ka jing ko arha ka jing ko alalot ki jing bom sngo hun ki briu ki em ha ka bam ka di kim klem salia kim shap tieng ban le ye basniu bat ki bathala ka jing e panyap ka jing le jubor ka pop ka sanshar ka pyrthei kam dan ka babha haka batang ki jingele kumta ban yo ka jinge tu play dan kam ban kantai ya ki ki jong kan ka pyrthei namalada upri u yaisa haka onum yo amat ya ka jinge jong play pyrthei kamla ban ai jing su ne ban pen hun job ya ki ni ki ai dei tang ban pediang ban ai chaka ya ka jinge jong play kata ka long ban ngai hau jisu hak Stephen kong jong Yohanes nung basan khot basaw ka basan ka ong naba ka baro ya ka balakhana ublay ka job no thiaw ya ka pyrthei te ka ne ka long ka ta ka jing job no ya ka pyrthei ka jinge jongi ken u uta ba job no thiaw ya ka pyrthei tang uta ken ba ngai ba u Jesus long khon ublay ye ya ka pyrthei da ka ba pha yo Jesus ban pelaj ban pen em no ba pdiang ba ngai un pelaj na kibor usoitan bolong sim jo ka jingdum uba pediang ya u jisu pediang ya ka jingi tu play bade ka bor ban job ya usoitan bade ka jingle jungu unu banang ban kantai ya ka jingi ya ka pyrthei ujit ban ya play unyo ban shong ha ka hima u play ka bayaisa shigibam jukon ka balong ka peneng ka kanan peneng ha ka baki riu khuit kinyo ban shong polu angilong ki nongwai bagi so shnong ha ka ne ka pyrthei Henry ka jinglong trai shnong jongi happening kani ka long ka jinkerman but ka jinkpi anti jong kita ki ba kantai ban ya ka pyrthei bat ki ki ba dan ha ka pyrthei Henry kita ki ba jit ban le ya ka mon jong play la da don ki tu ki ba mat shi si ne ka jing tu play Henry ka jing ya ka pyrthei ka sedang ban tan ban ringpa hai ki ba bun rukom yo pat sa shi si ne ka jing jong play kantai no ya kita ki jing sobha jong ka pyrthei ki belong ka jing shun ya play
kabakadu kalong ru yodon kibadang ya ki kibadon hakan dik pothei bempat ai ke jing im jubi shau jisu ke jing kam tu kalong bread no wan shau jisu ya ke jing play beshisha kabom la ban nujor bat ki jong ka pothei ki bala ban ai ke jing su bat ke jing bam jukon do blame kur ku ya phi jisu ya phi amen.